Ha ka jingle ye kejat shaolti kulai u debit scott layak lembaru ya ka we ka jaka ka babana nam ha katkum ka khana puriskam handai ka badon unga mangut Briew. Kani ka jaka ka badon u mangut Briew ka don hajan bat klanti kulai u debit scott ka bahab akatan jong ka snong mau be bat perda. Om tang u mangut Briew handai hasenda jong u la senran lang ru bun ki mau ba ki bahe bat ikhan ba ka jinghe ba ka jingjrong bat ma persya jong u mangut Briew syapang syatai udon umau hati. Handai ka ba compare susu kalong ba mar persya u mangut Briew syapang mingi udai umau pei Thliew ba ki khot ki Briew ha ketika thain. Nalor kini ki mau ki badon ka puris kam ketika thain mau be perda ka don ru ki wa ki lum bat ki mau ki ba penwandur kemariang ki ban kring ya ki Briew kham tam ban kentiu ya kam jengok kai. Kat badang ya bamja pengat ha ketika jaka hajan ka jingking mausta o debit scott hajan o mangut Briew rayo ban ya kren ya khana bar ki Briew ka sinong mau be ki bayasam ya khana japang uniu mangut Briew. Kat kum ka khana uniu mau bahek kenjreng ungu ya ka khana handai kat ba ka kami kadang trei lengkha ka puris kam ka ong ba kat ba angut ki khun ki dang ap ba rep lengkha ka kami ka we ka sya nguit ha uniu mau bat kat ba ka men ka dang khot ya ka kami ban wan yarap ba sya nguit ka para ka kami pat ha ka jingbun kam ka ong to sito nama ba ka kwa ban pendep ya ka jingrep lengkha handai ondala dir ka por ka lej bat ka yo i satang ya ka ti jong ka ta ka khon kat ba ka met ka sya ngoi lut bat kamla le ai su satang ban su yam pai do not na ka ni ka daw ki Briew ki khot u mau ngoi Briew kawai pat ka khana jong u mau ngoi Briew kalong ba udai u ba kam long senrang ba bat satar ha ka ba u keu ka jingdom ir na ka jing sya kren ben ha ki tu ki prok ki halo ka wei ka jing jia ka bla plong pat ya u ban set sendon dan ya wei pat u mau badon hasil yang sepang mingi ke ba ngai da ki spa meter Haduh ba unda pei Thliew sendon Rynghung kumbak sam Ksing Ngap jong ki Briew. Kita khana kita yang ba suwa badang kasih belum lengkap ya kita suwa ba ong ba dang rep dang riang tak kemia de ba tekun de ba lahat te ong ba tu dia don arut temas para te ya tuk permen de pertai kemia ong ba ngut tu ma yo tu para tak kemia kaman tu ngut lang kan Pi kemewan station net. Wan. Ni itu dur balong dak nuat balong ni. Mut utu dai bu. Mau beri. Hoi nga iyo udon ga Thliew tu ba yu. Mut ungu bat kemi bat khun. Nim no? Ngut teng khun mo. tu khun Oh. khun là kẻ khác Kha ta kam. kẻ khác khunก็คือว่าkhun tu khunว่าวันเนาะ Te dong dia pengiu na siling pada te usit kan ta kiang de mau pi Thliew chiang mau pi Thliew. Chua dia sit. Usit kum no pi. Kum tikan wi kren ben ye kum tikan. Oi kren ben yu te ya u ben te usit. Kren ben yu tai te usit. Long ba udam mo. Saya mau pi Thliew. Tom tahi ni em dah sit di bangi barang. มันได้ก็คือ Ye yang ta kan. Ha mata ke duna dari sejane te bun ha. Te bai pi mi pen bahai ni ban sibu ban yo i man toy sing snong kum ni hum. ทำได้แล้วก็ว่าจัง Ngam ki snong ne. Ya lai mut ben pendai ngesom. Senang. Mau be karena kayak lah ya long marput bat ka perda. Perda bat ka Ka mau be. mau ba. Kani ki snong Briew ka don nim no? Mau be. Ini kan utai tu mau bang we. Em ka snong ka don. Ni kum don. Dah sampai sisong kat. Mut ka hap kani ka perda bat ka Kahap mah. bat ka ai kyong mau ba hap lang dai. Mut pi snong dai pi. เรา Kini mau ba